Boleh ya fi baro nginang batanga Bible study jungi minta kasing sapan kut kalanong ka basan jong ka gospel kat kamu Matius te na do lai pupra hadu sau pupra te shuaban stang aku ban ai lupai fi ka homework te na ka jutang barim pihak pule na kitab Exodus kalanong arpoi dukot arpu sau kitab Leviticus arpu sau arpu khatkhandai ar kitab Deuteronomy khatkhandai arpuwe Deuteronomy khatsan pra kasam saupuwe dukot shipo kitab Hawar arpu sau dukot arpu khandai Menta naga jutang barim kini jutang batumai ka gospel kat kemulukas kalanang bandri dekat arpukandai sitti shaki Roman kalanang khatar khatnyo sitti baningkong shaki Korin kalanang gabasau dekat khatar sitti shaki Kolose kalanang baningkong dekat arpupra sitti jangu Jacob kalanang baningkong dekat basau But kam jengki apostol kalanang banyo dekat nrupo kini kilang ki homework but haba pipule kini pinsa suntu ke background jeng ke hikai jeng fi but kumno ki apostol kila suntu ya ke hikai jeng Jisu but kumno kila hikai ngi tegine gede ki daw nga mga ai fi kaneka homework ban pide ban pule nga te pidon kapor kapobiang ban pendep ya kaneka homework te don mataga sing artli ki subject kabaning kong gade shapang ga jing panihar kaput bat ka ba ar de ka ba ye je ki nongshun da fin pule ka gospel fin sa i ki subject but Jisu abau hikai ingi usim na ke jutang barim but menta wat klet mangi ilong ke dekhor jong ke hima beneng te ke jutang barim kala pen khre ingi na banta ke jihikai ba unsa aingi te usim na ke jutang barim ban pen sutu ingi te ong pila yasungo bala ong ka khman namar ka khman ka beniat namar ka beniat pinsa shem ha jutang barim bangla ai fi tit for tat phile bhai nga ngale bhai phi fikran persyai nga ngan pukran persyai phi jusung useless kane kanam ponpoi ngi sanu sunuru nginam la balong record jong ka hima beneng ka hima ba ulawan ban pan bana nang ta ba ar ka bi id yagi nongshun sangap saufulai phile yosnga bala ong to id yagi lok isi yagi nongshun ngapat nga ong ye phi to area ginong shunjum fi to duai na banta kito ki bale beni fi kumta ba findop long ki khun jong of pa beneng jom fi ban ngilong ko de khor jong ka hima beneng jong of pa beneng pen shai kadar ka jihi ka jong Jisu ke ba ngile ha kane ka parthe Pangilong ki kunjong ki mi ki pa jongi ne ka parthe bat ki bang ide ban le balong ki kunjong upa beneng jom phi ban nginyo ban runga ka ima jong upa beneng ane ka de ka jinge pher ba u ko ban pon sutu yengi manta ka singi te u batai chapang upa beneng ule yu u pan mi ya ka singi ya ki basni bat ki ba bha u Penselabe ki bahabat ki amhok ki bahok te nangta u don laiteli ki jingkeli u kliyengi phi kmelenti banyo baino ayu lada fi tangi ki bri ki bayedi fi lada fi krentang yala ki lok fil kilale ye ka ba khala buat ki gentle kile kumjo manta most important kong santam saupupra pide ban long ki bajanai kumbau pa beneng jom fi long bajanai tribun mangi abangi yosungo kini ki gintin ni perkhat ngimla manabo ai ngene ke jingsu thu deuble nongshun no nong ye fi
Bajanai kum upa beneng sana fi siang ha kene ke perthe upa beneng udon ha beneng ngasong ha beneng kini gibri ki basni was ngam lada ujisu wangingi fi de ban long bajanai mde uklamong fi de ban persyang ne teng teng singi ble ne aga jinglong te no fi de ban long bajanai kum ba upa beneng jom fi long bajanai lada wangingi kane tagamot ngi la unnam hikai ngi ya ki bang imla banle but pet mata singi pi jisu alo di phana hangno la long ki khunjung pa bane mo la long khunjung pa bane hangne bale iriginong shun duai na banda ki to ki bale beni fi umar tir baning kong Stefan Bakhuin kerjo ula imsingi ya gajihi ka jung jisu pin sapet gajing jung ki vi ki apostol jung ki rikhut te gajing khor jung ble mantagasingi jung jisu yingi mantagasingi lamba ka tin jung ka long what pulut kai ka por jung fi da ka kan mau ki pop jung fi ki jing tlor jung fi ki jing bamla jung fi but sakut no waingi kawi ka thong Pi de ban long bajanai kumba uppa peneng jom pi long bajanai. Labyang ban letang artili ki kam. Balong bajanai kum uppa peneng. To gilong duai na banda ki to ki bale beni fi yedi ki nong shun jo pi. Jisul aing ke nuksa. Bat ngan batai fi kawe ka shabi ban suntu kane. Aga jingim jingi halo dim phana jisu long kumno ka jingdua jingu ka long kokpa mabi ki namar kim tip ayu kile mangipan jing perkhar jing ka long barbor uni ule yakane ule knang persyaya jisu kim tip kene ka dega shabi ban sutu ban nirap kumno ban mab yakiwi haba ngi aka jingade jungi bat para brio bangi oh monobale kanang monoba so kim tip ayo kile ban nga namar ngalong de khor jang ka hima beneng ki khun jang pa beneng ka rukom par khar janga ka rukom pe janga ka rukom im janga baro kansa kalla kade ban kalla ban man ke singi ngin kelalong ki khun jang pa beneng ban ngin long ki bajanai kum upa beneng baru beli badan bor boro unkar kukadai fi agar tengpa baru kon baru mensimbok koi.